mat steng sebenarnya dia lakut neu master pra hangen nong stonro balai kali long kumde bau pra unang her man ngati saka ngan ya thu ya phi ka dawa ka ba kitip menta kini pai ba kini kinong kristian seng pra lane seng sing kitip hai kan nego kata kalong ba ki MDC nong ston udah upra original UMDC jong ka motion road udah sing original UMDC jong ka mbrai udah independent re warung sekat pipi tengan ya thu ya pi kini ki MDC kim tre ban ya thu pai ba hano hanre don na pedang jong ki hangapat ki wan ya thu ya ke ke bajia bat pon kreatif di kene jia bat na ong ki pai ba ki sedang man kenram dinno e kene ka seng pra balai pitip ba ka seng pra kene ka seng ka bersyukur pitip warden wong jit yaka parti pra ba wekan rat dong khong ya ki jingdok ar kan rat dong khong ya ka bangsa hai kan wen ya ka jingle siliang khmat kan wen ya ka jingle siliang khmat jaman sokaran pipi merenta ulale siliang khmat ba den ke distrik konsir mani ja buat siliang khmat piti ulai dumno snap tho phi hakikat sadal le khidang ne thu ya phi kiemale hakiam di si ki bomdei ki ruling ki dei ki ne ki opposition ya kan ka pisah ba pelat ke sarkar Jawa kamut ki ai ya gini tan sis klur riu phosawak kendai phosau aja ya gini ki MDC opposition kan bai gini ki MDC kum ki jang ba poel kum ge MDC pra na no stoin bat kiwe ki MDC pra IM pro khoj kaneka Khasihil MDC yo ar klur lai pho nyolak bat kidong di MDC ki ba ong ye kitu ki dar ba yang ini yang pencar ngai ngom ya kan ka bai ya kan ka pisah kabade ar klur lai pho nyolak nyin i no kum ka kheng ban yo khun ne mle haka ahyar aku pra pisneu kane ka jingong jong umbar den kamut kudeu to kudeu kan pipi re dawade we nang kong dawade berkheng upar kheng dawade ya lade kacane pi baleunya sama keju bat opposition baroli ada libri ubam le siang khmat di ban le kong ta hene ule siang khmat oh ya ki MDC badai opposition hiklur nrupo sawak kendai posau hajar kat banyu neu IM bat neu ruling nong stoin ai ar klur lai pu nyolak kabumut arspa lai pu nyolak tang bangin ya le sop ya kum pilidar pencano ini pisah ban yo ya le MLE no hawar hajar aku pra